Pediang sobhai fi way ki bedon hane ka jaka kum juru mapi ki badang ye pet yang i ken hane ka por ka menta but tungi le lang hane ka por ha ka jing tuai sha bangini sngo ye ka tin ka jong try ken try ji subek ni wan hane ka por ka menta ya ka ban aingo a try kum ne ngila bani don ring kat hane ka jaka but kum juru ki ba pet lang hane ka por ka menta try ki de yo mat ye ka jinger cool mani ka tin ka jome kada wan ra ye ka jing kala ba de ka jing thau thmai a try ha ka jing em ka jong ki ken ya try nge ban ngi kam ken tia try kan ka tin kan long ka jinger khu we ken ya try ki ba pet but ki ba don ha ka jaka ki ba yo sko hartek jisu da dwai amen but amen ha ka ski nga kwa ban kran ye ka subject ne nga don ye ka jingli yang i we ha ka por ka ba menta ba kata ka de we uta ubalong nyngkong ha ka jing em jongi kata ka jingli ka ba kraw ha ki ski ki ba menta yanong ibu nyngkong do ha ka jing em jongi lang ibu shwa yo try nong panem jongi Jesus Christ neng ibu shwa ya ki aka jong ka perthai ki don ki breu hapa ka Bible lang ipule ba larang i shemro ha ki jing em jongi breu kum samla ubaruspa ula bu shwa ya ka spa ha ka ba nyngkong ban ya utrai don ki bu shwa ya ka long ying ka long sem ka jongki ki kme ki kpa ne ya ki khon ne ya ki kurim ki jongki ki bu nyngkong ya ki ban ya utrai ki kloi ban pensobha ya ki breu ban ya utrai kata ka jingkli ka ba kraw yano pat ngi bu ha ka ba nyngkong pat ken hato ngi dei kita ki breu ki ba bu no shwa ya ki wei shwa jongi nengi bu shwa ya utrai ha ka jing em jongi lada fikali bun sengin chuba em ngi bu shwa ya utrai hare ka tin ka jong blai ka ong ba yo ding oni tho do so but kata ka jubab kan oni tho na ka jing em jongi ka dei ha ka kom em ka jongi la ngi bu shwa ya utrai nengi bu shwa ya ki ki jong ka ne ka perthai la ka dei ka kam la ka dei ha ki nogi banta yo ngi bu ya kita ka ba nyngkong ha ka jing em ka jongi gen kaktin ke jong try ke kren bhasha phang ka nyngkong namarangen puli ha ka por ka khot kata ka ne ka stish ki nong room kal nong ka ba khat away ka khot ka ba henriu ka ba kren bat la da usot nyngkong ulong uba kentang kum juru kalong kata ka Shillong lun bat la da utenrai ulong uba kentang kum juru kinlong kitenan kaktin ke jong try hang ne ka kren shai ka ong lada usot nyngkong ulong uba kentang kum juru kalong kata ka Shillong lun pengakuar ban pen kenmau yang i we hang ni ka por ka bamot lada ka ban nyngkong ka di ka ba kentang kita kisngi ne kita ki bagi ngile kilong lut ki ba kentang dei na makata bubun sen ki siong believe you sakri ha ka singi nyngkong jong ka tayo na mar ngi bo shwa yo try ka ba nyngkong do lada ka singi ka ba nyngkong kalong ka bala kentang ha try ngi ngai kini ki we pat kisngi ki ba wan ha ka tayo kilong ru ki bala kentang amen abamut larang nginang ban bu shwa yo try ha ka ban nyngkong dei nama kata babun sin ki breu menta ki klet ban bu yo try ka ban nyngkong what ha ka singi ka ban nyngkong jong kata yo hey ba Bible ka ong phim dei ban ino ya ka jeseng lang ka ong ngi bang ini kentu ha dei babun sin ha kini ki por ba menta ngi bun kam ye ki but namar bang ngi bun ye ki we pat ki benta ngi khlam a yo try ya ka ban nyngkong pinapai teng bro si yo ngi mi ma di ka jingger khu ngi ong baleng ngi ya kum ne ha ka ne kata yo ka dei ka daw namar bang ngim klo sha ban bu yo try na ka ban nyngkong ha ka jing em jongi ka Bible ka kren bha bangin bo nyngkong yu try la da ngim bo nyngkong yu try nganong ye phi utrai shem so bha ka jing em jongi utrai kwa ban long uba ar ha ka jing em jongi ukwa ban long ban nyngkong ka ktin ka jong blai ka ong ba men ba blai lo thau yu breu ula bo ya u ha ka eden ka per ka jong blai para ba la bo ya u ha ka ta ka eden u ai u ya ka ne ka kendon u ai u ne ka hukum u ai u pa menum bam no new ding ubatip yu bahabat basni menum shem yu tau so no tau ding ken ubatip yu bahabat basni bat ke jingkli kami blai udon kam ban bu ya kan ka kendon la dau blai khlam sham la bu ya kan ka an ya kan ka kendon nganong ye phi ka kham sham la don ka pop blai bu ka ban ko ban nganget blai bu yaw ne so ha kan ka jaka namar ukwa ban tip bo briu un bu na em yu blai ka ban kong namar la don ka jingtun jo onom tip dainem dai ka ban kong ba ka tin ka jong blai ka u blai u da bo yo new ding u da tip da ba ka unong pen shoy udon ba un sawan man pen shoy yo but hang ta un sa tip la u ne u dai ne em uta u bala ban shania u ne u adam u la ne em ba un long hakmat jong blai u bala ban shania
Hana ka tin ka jong blay gong. Habau nong pen shoy wan. U Adam u hap no hangta. Namar baka im ka sya pen shoy. Baru Adam u hap no habaka im ka ai tau so ban bam. Kata ka peni ba u Adam u khlambut nyngkong u blay. Hana ka tin ka jong try ka ai nuksaro yang i syapang so weipat. Nagaktin ka jong blay bangin siyam kata ka day syapang jong Abraham. U blay ula kerku yu Abraham haki ike baro. Haki benta baro haki jingim ka jong u. Nado ka ba umi kaktin ka jong try ka ong naga ying ka jong kupa ka jong u. Nado ka lanong ka ba kadway Genesis. Pinda pait ter ka di ki jingkul ku ki sudah ki jong try. But hado ka por ka ba uyo yu kun jong ka jingkular. Ken yu Isak. Haba uyo yu ni. Ukun jong ka jingkular. U blay uka ban tunjo yu Abraham. Bahato Abraham ubo shwa yu blay. Ne ubo shwa yu kun. Karena makaktin ka jong try ka keren. Ya kani ka benta. Bat kata ka nila lang ipet. Naka gospel jong Matias nong ka ba shipo. Dekot ka ba laipunyo. Kumjuro naka gospel jong Lucas. Haka lanong ka ba katsaw. Ngini pet kindat shwa na ka po naka gospel jong Matias. Kalanong ka ba shipo. Haka dekot ka ba laipunyo kong. Uta uba iit yu kpala ni ka kmi na Lord jonga. Umday ba niyo yanga. Bat uta uba iit yu kun lani ya ka kun na Lord jonga. Umday ya u banyo yanga. Hang ni ka tin ka jong try kong. Syapang ka jingit. Ladang ngi chwa yano ban ya u try. Ngimday banyo ya u try. Baru try u ka ban tunjuk ya kata hau Abraham ro. Kumba kalawan ka jing tunjuk hau Adam bat u Adam u kamla ban yeng ha kata ka jing tunjuk ka jong u blay. Namar balay. U klam syam la it ya u blay. Ne u klam syam la bu nyngkong ya u blay. U bu man nyngkong. Ya kata ka kurem bat ukloy ban shem yau tau so ba ublay uang menum bam no tau so bat ukloy ban shem yau tau so ban bam baka peni japang ka jingit hare ublay utunjuk biang so uway pat usyakri jong blay ba tau du Abraham wa Abraham ula lelut ye ki barok ka ba ublay uang uklam shem la duna hang no ka banta hare ublay utunjuk biang yu Abraham hang ne ka banta ba yano ba ubo nyngkong ba utunjuk kum no ba uang yu Abraham ba un ay ye ka jingkniano yu Isak ken Baun lam ya u Isak ban long ke cingknya. Tapi pet bat nga hakani ka por ka bamanta ka dekot ka ba khat ar na kitab Jenesis nong ka ba ar po ar ka dekot ka ba khat ar ka ong. Bat ula ong. Tu wat bo ya la ka kti hau tau samla lam ne wat le ai ru em yu. Na ba menta nga tepken ba meting buram ya ublay bat mem syam la bat no wat ya lau kun. Yu kun marway jong me na nga. Kani ka kentien ka bo try u ong syapang jong Abraham. Bakani ka di jingli bat hatu try la na banong syapang kani ka jui kentien ha ka jingim jonga bat jong pi. Na makaktin ka jong try hang ni ka ong. Na ba menta nga tipken ba meting burom ya ublay. Kata ka di ka jingli ka ba kraw. Hatu ublay yo inem yangi ba ngiting burom ya u. Ngano fi ba bunsen mangi ngidang hamting man ya kibriyo. Ngidang ham kloy ban pensngobha ya kibriyo ban ya ublay. But ngikwa ya ka jingger kuno blay, hanay babon sen pat ngikwa ro ka jingger ro na kibriyo. But abmar ba ngikwa ka jingger ro na kibriyo, bunsen ublay umyo ya ka jaka ka baday hok ha ka jingem jongi ba unlong uban nyngkong. Pi hang ne ublay utun jo u Abraham ka ban nyngkong shwa jong kan fin dapet u Abraham ula be shwa yaw taw kon. Bo la yo na ka maraw ka Hagar ula be no ya u Ishmael. Mun nan kon dai stangu Isak. Hada ka tin ka jong blay ka ong ba ublay wat yau taru pano ba u kwa ban yet ban pet ken jo de ka tau pol ong ru ka ka sti ka ba ar nong koren ong to yet la pidon ne ma ka chinget namar teng teng ngi sngo bang gidon ha ka chinget ngi sngo ba ublay de ban kong ha ka jingem jongi to ngin yet pat ha ka kam gen yo ha ka kam pat ublay de ban kong ha ka kam ngi bo ublay ka ba hadin do ngi kloy ban persobha ya ki brem ngi kloy ban le ya ki ak barok jong ka perthai han reng yo ublay ngi bo kam hadin ngi kem step ngi kloy ban penbiang ya ki ko negatifan ngi kloy ban penbiang ya ki kam ki jam han reng ban dwai ngim don ye ka por perkata ka de ka jingli pat hatu ngi bo ublay ban kong ngi bun kam ya ki ak barok han reng yo try ngim don ye ka por han reng yong try me dai ma me ban kong tang teng ngi tho ha po ka yeng u jisu de khle jong ka ne ka yeng han reng ngim don por u jisu Hake jingim ke jongi. Ngim dan pori ka ban syong ban duai. Kaktin ke jong blay ka ong habang ngi duai ngi penibo blay udon. Kaktin ke jong try ka ong ngi kata na kastich kinong Hebrew katwa hinriyo. Tao bawan ungait bo blay udon. Haray bunsin ngim ngait bo blay udon day namar kata bang ngibo yo blay siya din. Ban yakikam ki jongi. Namar balay yakikam ngibo siya kaman. Ngi ongi tieng yo petno to customer ngi tieng yo ka domno ka samla ngi tieng yo domno ulong ngi tieng yakikay baro. Hanre yo blay ngiyong blay mesu tu.
ya ke jingim ke jong ame tep try ngabu ya me nongkong han reu try wa ngai thu da ka kam pe hang new try uyet nganong ye phi Yehu Abraham hatu new Abraham ubu shwa yanga khamat new bu shwa yu khon kata ka dei ka bamot hi ublei kwa ban long ba ar ha khamat jong blei la da long ba ar kamot wong me nga ngam dei ublei jong me ublei kwa barabor ban long ban nongkong ha ka ni ka por nga kwa ban don ni ka ni ka jingkli ha ka jingim jong phi we pi ba pet bat badan hang ni hato shisha ublei ni em ban nongkong di bat ublei ula ban ong ni em ye ke juk ke kentien kum bau ong yu Abraham ken bu ai ya ke ni ka kentien uda ong hang ni menta ngatep ken pa metieng burom yo blei metieng yu burom yo blei kan mau ka burom jong blei ka dap habaro ka jaka amen ka bamot u Abraham wang ngatieng u kam long kum Jonah ban pet no bu perkat bu blei mdan habaro jaka han u Abraham u tieng burom yo blei bonong blei de ma meu ni khon mala ai la da me pan nga kloi ban ai namar ngatieng burom ya me ngabu ya me ha ban kong ngan ai shu kinuk sa na ka tien ka jong trai ka kren ru na ka kitab Jenesis nong ka basau hang ning ni pe chapang arngot chipara nganong ye phi hei ba ukpa jongki u Adam hei ba ka kmi jongki ka im ka kham sham labo yu blei ban kong ni pe ki khon ki le ayu hang ni ka Bible ka ong ba u Adam la don arngot ki khon hang ni bar kini ki khon bro arngot ki wan ra ya kata ka jing ai ka jongki shau blei Bagaktin ka jong try ka kran hang ni kumno ba ukan bat tau Abel lawan ra ya kita baka Bible kala batay ro bo Abel uladai unong ri lang berot unong ri jingri hanre ukan uladai unong rep bro arngot ublay upan ong bene manon ra ya ka bahatam manon ai sanga na bro arngot compare fitre kanono ka kam hanre ka banung kong day bandai utray amen pimla ban ai bandau utray ngatray ya kanika kam day na mar katami yo i banga bon kam ngamla ban bu ya me ka banung kong Hari hang ni pindah yu dan arngot ki beriu baka kam jongki kaya per iwe kam dai ga jo baka Bible ka batai hang ni kala jiaro ondala kambun kisingi ba ukan ulawan lam na usok ka kendo ukan ulawan ra sha ublei na sok jong ka kendo hari pin page pat ha ka dikot ka basau Abel ulawan ra ayu badu Abel ru ulawan lam na ki balaka nyngkong ka kenhun jong u na ki balaka nyngkong pi hang ni ukan wan ra be no sok jong ka kendo But hanreu Abel sutho ngare ban ayo blai ka ban kong hagaktin ka jong try ka kran shu kitab Exodus ro kong ke bala kanung kong naki marat but naki brio ki dei ki jong try amen ke ban kong ka dei ka jong try harai bonsin mangi nyam ai lada u kan usutho ya kane ka bantang anong yapi kanum syam ladon ka jing bishni balada kamdon ka jing bishni kanum don ka jing penyap kan mau bahaya kane ka bantang Kam dai ka jing bakla nganong ye fi jong kiwe ngi bun sen ngi haban yet yela de yok dai ka jing bakla ka jong i ka tin ka jong try hang ne ka ong bo ublei uladiang hun ye ka jing knya ka jong Abel hare u khlam sham ladiang hun ye ka jing knya jong kan ka daw balai namar bo ukai u shuwan ra na ki so jong ka khando wong ka dai bangan ai sho blei shu ai da ka nur ka biang bai hare u Abel su tho ye ka ta bo blei kwa ban long ban kong bat u wan ra ye ka ban kong ngi long ki bakum no ngi long ki bakum no Hato ngi wan ra sho blei ka ban kong ne ngi ai sho blei ka ban kong do ngi ai u ka jaka ka ban kong do ha ka jing em jongi ne ngi ai u ka hadin do na hadin ki baro ngi bu ya blei teng apa ya pang ba sitom ha ka por dang pang malu malak dang la doktor ngimbu yu blei sakmat ha ba doktor la ktingi onging mentang nget lot ha blei teng asyo ong ai nguru nama hang ta ka don ka jinget ka ba pura ka jongki bang tang ha blei ngan sania Lada doktor dong dang la tentang kejing sania kaman lut so blai. Ka bamut ru kimbu yu blai ban kong ta. Kata ka de kejing kali ka bakraw ngibu Iano ban kong. Ngilong kumukan uba warra na ki so jong kendo. Ne ngilong kumu Abel ne uba warra ya balaka ban kong do na ki kunhun wanra ban kong do so blai ken. Ngilong ki bakum no. Teng habang ngi troy ya ka kam. Habang yo ya ka tulap ka jongi ne ya ka ta ka bainong jongi ngi kan mau sha yo blai ne ngi kan mau sha ban le bam jing bam ne. Nengi kan mau sya bantit jan kata ka di ka jingkali ka bakraw ngi kan mau sya ngala yo ka di ka tulong anti kata habatam habakadu ai nak sal puteng ka so blei la hon ni kan ne bat hadin ka tu kan ne nong balai ka jingim jonga ka jinjar ka sosat kan ne yo ka daw ka dai ba pibu yo blei hadin do na ka Bible ka ong kusuru na ka kitab Proverb ka nong balai ka khot ba khandai nga kwa ban puli ha ni ka por ka ba menta tu burom yu try dala ka spa bada ki sok nengkong ka jingmi jong me barok kumta ya ki thiar jong me on pendap da ka jing korhai but ki kor teliat jong me kin shlei da ka wan thmai
Kaktiin ka jong try ka ay ka jingkular hang ni kong. Lara ngi buram you try da ka spa bat ki so nyngkong gi jongi. Ne ngi bo ban nyngkong you try ha ka jingim jong you try ong ngan pendap ha ki tiar ki jong pi kerhai dei tang baka syudap han re ka slay. Kumba u David o hang kisam ka kuri jong ka slay. Uangan pen slay ya kata ba do ang haki kortel liat jong me kin slay da ki wan thamai ka bom ke ki ba thamai kin ja ba haki jingim jong pi. Amen. Pindon ba ya ki ba thamai nganong ye pi. Hare ka jingkali ka ba kraw hang ngi burom pat em yo blay. Ngi bo na em yo blay ba nangkong. Ngi burom na em yo blay da ka spa ba so nangkong jongi. Fidap hakak tin ka jong try ka kran shu ka ai nuk sa shu yangi. Bola don nu ubre u ba kerteng u akhan. Fin shem ya u ka de ka kitab jong Joshua ka nong ka ba nyo la da pipet ha ka ni ka por ka ba menta. Shapang jong nu akhan ba ka tin ka jong try ka ong la da pipule ha ka kitab Joshua ki kon Israel ha ba ki rung sha ka ri kanan ki job kum ba shi totally giri. But ana ba ki job shi totally giri. Ublay ong ka ri ka ba nung kong han re ba men job kan dei ka jonga. Wanum shimei na kata ka ri. Na kata ka ri ka siar ka rupa ka dei ka jonga. Ulah na batai lupa ublay. Hadin jong kata wang men tanglot kita kiway han ka siar ka rupa ka dei ka jonga. Menum shimei na kata ka ri na magane ka ri kan dei ka jonga. Bat kata kaktin ka jong try ka ong. Habau Joshua ularung haga shnong Jericho. Ula job ia ke Jericho abang ke kerok Jericho kala peraken. Aingo nakabanta ki kamba ki bau try jule ki jingem jongi. Ngiyo ia ke kamba bau try ula le. Baka Jericho nganong ye fi. Kala long da ka basuk ia ka ban job nakabanta ki kon Israel. Namar ki kim don kamba ni le u try le nam ta jongki. Hari haba kila yo mat i ki jingger ku ngala banong fi. Hei kita ki kenrok mau nganong ye fi ki kala long man ki mau kendon jongki ia ka bakikin kiyo. Amen. Karena makanya ka kenrok ma ngono fi ka kang ya ki bakin rung cha Jericho. Hare ba ki pen kongo yo blay nyoski ki ya yang ta. Kani ka kenrok ma ka kalalong man ka mau jam ya ki bakin rung ha ta ka shnong. Amen. Pada kwa ban ai men sem ya piru kinyo do ki kenrok ka jingim jong pi yo ki don kin kalalong ki mau jam jong pi. Amen. Baka Bible kong ha ba ki la rung ha ka ta. Hare hang ta kan ka basngoma bar ka basngoti yang gede ha ba ka habang ila rung nganong ya pi sapo ka ta ka shnong ningila kiu mau ka ta ka kenrok kala pra bat kata ka kenrok ka kalalong mau jam hang tadon ka jing mapat namar balai kawan ka men sim jing pensoi kan mau la pensoi ya ka im ha eden ka per jong balai ha ka jing kurku ka jong balai ka don ru ka jing pensoi di kata nga juong ka beneng kam dei ka eden namar ha beneng don jing pensoi hang ni ngano fikari ka jing kurku kinda ka benta kini ki kon Israel ki balalong merau ha ka Egypt Kibala terai nganong ye pi. Kiba klem syam layok bay nong ye la saus pas nem. Haka skriba kibi. Ka Bible ka ong kilong kiba slay bat kiba dap. Bat nganong ye pi teng-teng kalong ka ba mabha. Namar bale habang ibu aj da ka spa perthai. Nang ibu aj da ka ige jong ka perthai. Nganong fi ngim juhon da kata. Fidep ki kon Israel saus pa nem tam nganong fi ki klem yo ye. Hara kimi kum ki brew ki baru spa na kata. Ka ri Egypt. Ki poi siya ko ri klaw. Kila long nong way bet kim dong try hanong no hare mentau blay wa ya ki ka snong try ka jongki wa hare syabangan aya me ka ni ka snong try ka snong ga banung kong kan dei ka jonga menum sheme ai na kane ke kanum dei ka jome baro kan dei ka jonga hare wa akhan nganong ye fi haba urung kata ka kenrok nganong ye fi ka kalalong mau jam haba urung hapo Jericho haba yo I ya kata ka spa haba yo I kata ka siar ka rupa yo I ki jingi tenat jong ka Jericho kawan hapo ka download ka jong ba unbureno ya kata na ka bentaya ladi kan uperkat haba bure unam dan batep bat haba ule ya kan ka benta anong ifikaktin ka jong try kong haba ki kon Israel kiliyele ya ka snong ga baar bakata ka snong ai kanong fikala de ka snong ga barit baki de da basuk ban job handa ki kapsam lala ban job namar don balale pop tang haki jingim jongi kanong ifi ngim yo ya ka jing job yo ka de namar ka pop ka Bible gong na ka kitab Isaiah kong ya ka ti ka jong blay la panlengkot no namar ka pop jongi bat hang ni kanong ifi ki kon Israel ki kamla ban job Kila perkat nak besok kan job yang dengan senang. Ada kikam siapa lawan job. Namar balai. Namar way ula lepop. Berkah pop ayu galalong.
Bakata ka mau jam ka bularong. Kata ka jinggar ku ka bularong. Ka kalalong man ya u. Kata ka ding pengkiang. Kalalong man ya u. Kata ka jing cha rem ya u. Namar balay. Bak uyo iya taki jing itenat jong kata ka Shillong Jericho. But ngop no hangta. Dai kata ka tin ka jong balay kada maham. Yangi way pi way kada maham. Naga shti ka benengkong Yohanes. Nong ka ba ada khot ba khatsan kong piwat e ya ka perthai lemne ya kita ki ru ki ba ha ka perthai ka tin ka jong blai ka da maham u akhan u khlam la man sung thu abo blai ong man da rung hang ni ka ba nung kong ka dei ka jong a ha u akhan u lakum e no ya ka ba dei ka jong blai ya ka ba dei jong no jong blai kan mau ha yong ngi kum itanat no ya ki ki ba dei ka jong blai kata ka bomot ya ka jaka ka benengkong. Yo ka jaka ka benengkong ka badai ka jaka ka jong blai. Ngi kum it no daki we ban bu no ha ka jaka ban yo blai kan. Ngi ai no daki we pat ki daw. Balong namar balai ngi lakum it no ya ka perthai. Ka Bible ka batai hang ni. Bu akhan ha le ya kan ni. Kawan ra man ni ka jingrem. Nganong if you don ba pait ha ka ni ka por. Fi ong balai ha ka jingim jong ka don bet tang ki jingrem. Yo oblay day no benengkong ha ka jingim jong pi. Yo pi sim no ya ka ka badai ka jong oblay. Pi empat ju buram yo oblay nang so nengkong gen. Stangkat tu kan ni por ngilai poi heus nem Nongthymmai. Nganong fi ka sngi ka benengkong hi bun sen ngi ai sha ka jing kawai ka dawai gen. Ngi klet ban ai sha oblay da. Panong try me dei hok ban yo ya ka jing ya ro jong i. Ngi klet haki no gi bentak benengkong ban ai sha banong ablay me dei me ban ban yo han reng anong ye fi. Ngi kan mau man ya ka jong ka perthai. Bar ngi kwa apat baro usnem unlong ubala kerku. Afi blay unum la ban kerku. Unum la ban kerku lam dang ngi bu nong kong yu. Ka tin ka jong blay ka kran chu shungan ai sakwe ka nuksa na ka testament ka Nongthymmai. Siapang kini ki arngut shikurim. Kata fin shem na ka kam apostle ka nong ka ba son. Siapang Ananias bat ka Sapira. Ka Bible ka ong shwa jong ngani. Uladon une ubreo. Nganong ye pi ubakerteng Barnabas ba une kumno ula deno gi ke baro uklo ya kaban ai no sha utrai ken hanre hangne ka tin ka jong trai kong kidon par kini gi arngut sikurem kiru ki kwa ban deno ya ki ke baro kila ye de baro hanre ka Bible ka kren shai hangne ada nga pule ya pi hangne ka ong ba haga de khot ka ba ar ka ong bat ula bure ya la de shibanta na ka jong ka dor ula bure no ge shibanta na ka fitu ka de mo diu ka bamut ya ka benengkong na kata kador ula bure no shalade kumba wakan ula bure no haba urung hakata ka Shillong Jericho ngala manong fi Ananias ba Sapira kideki akan jong testament mai akan jong testament beremru yap pinda pet kinero ki jayu baki yap ken nganong yepi lada pi shimno ya ka benengkong nganong yepi ne pi bono ye ki jong ne ka pertai ka benengkong man yo blai kalong ka ba ma ya ka jingim ke jong pi kalong ka ba ma ya ka long yeng jong pi yo kawan ka jingyap namar balai namar ngi klet no ban burom yo blai na benengkong ken pinda pet hang ne habaula bureno ya kata ka sibenta na kata ka dor ka tengah jong uru kala ya butlem ya kata yes nok tilem na nganong ye fi bun sin ngilong kumta yes nok ti am lele kanum lele Mlay ngi su thu ya kata hare ngak kwa banong fiu blay unum su thu ya ka ai ka ba ngi ngiong namal blay wang ngala ya lang ba ka tin jong try kong na baro ka jing pen shoy yo jisu la pen shoy lot udah tip ta ka don bet ka jing pen shoy baka tin ka jong try ka ong hang ne makini arngut sikurim ro kila yesu buit ban bure akan ber ka long yeng jong uru kila kloy ti ban bure kia tip ta dai nama kata la khot ya baro ka yeng ka jong akan bar kia yap nganong fi kini ka jong testament thamai ro Bagi testament barem runganong yafi. Ublay ulong uju menen mentabat saduki bam cekut. Amen. Pindah yo i ke jing bishar hok ke jong blay. Kumbo bishar yu akad ubisharo ya Ananias ba Sapira ken. Ngiru bon sen nganong yafi ke jing em jongi. Ngisngo bo blay lalong ubala kala. Ublay usuto de nama ta kitab Malaki kong ngalong utrai ban ngalong ubam jukala ken. Utrai wang ngam jukala. Hari bon sen ngi kala no ken. Berkata kali bangi kala no kumno ngi ai no yakiwe. Ya ka jaka ka benengkong ban yo try ken. But habang ngi ai no ya ka jaka ya ki way ban yo try. Try nganong ya fi sam so bhai kata. But kum no ngi ai ka jaka lang baki jingle ka jong ken. Wanum ong tang ka remiang sentur atrai. Hari haki jingle nganong ya fi jingai pat no try. Kuma meneng alapan kan mau ya fi. Yo ding oni tho do so.
Pet you so la jong ngai. Pi bo sha you try. Ne pi bo sha ya ki aka jong ka perthai na. Haba pi yo ya ka kam. Ublei ukur khu ya pi ya ka kam. Menta pa ka de ka jingkali. Pi mani ya ka kam. Ne pi mani you try na. Nang ba ka ta ka kam. Pi ai sha ka nyngkong so try. Ne pi bo sha nang ta ka jingnut ka jingsep. Ka ta ka de ka jingkali ka ba kraw. Tang ngim yo ya ka jingkan tiu ngim dap ka daw ka de. Ba ngim bo yo ublei ha ka nyngkong ken. Ha ki jing ai ki jong nganong ye fi ngim kloi banwan ra ye ka nyngkong nganong ye fi habangi pule ye ka tin ka jong blai bon sen ngi perkhat habangi ai ka wei ne ka shipho mo ka dei ka jing ai jong kama ka wei ne ka shipho kam dei ka jing ai ka dei ka ta ka ei ka bal ade lupa ka jong blai hara so nyngkong ka dei ka jing ai ka jong i shau blai bat u blai pen bor ye ka ta hara u pet yang ngi kloi ne man ai lagi dei ne ki jing ri ki jong i lagi dei ne ki jing yo ki jing kot jong ngi kloi ne man ai ka nyngkong ne bon sien nganong ye fi ngim ai ne ka nyngkong so try na kata ka tulop ka ba pi yo nyngkong pim kloi ban ai so try na kita ki jing trai ki jong pi ke pi kamai pim kloi ka nyngkong ban ong bangan ai so try hanrei fi buri ya kata nganong ye fi si benta nganong ye fi shala de da fi buri shala de da dei na makata ka tin ka jong try kong ba u abel usuthu ya kata ong ka nyngkong kan dei ka jong try ong ka nyngkong kan dei ka jong try Along if ingin tangkat nuan ni por ingin rum house nam arajar poi. Ka jingkli ke dei. Hau ni arajar arpo ke benengkong. Pila bu ne em yo try. Lala pimpat bu. Rum hau ni usnam menong try ke benengkong du ngan ai shame. Ai la ka jong ke jingim. Ai ru lamba kita ke jing ai ke jong fi ke benengkong so try. Lada kam long kum tang anong fi. Namang anong fi ding ri thu du so da. Lagi jingle ke jong pi wan mong tang hala de. De ka tau ble ade balong. De Abraham lo le kat ne u kloi ban elut. De ni tala de bediang hon em. U ble da tunjuk senon ye u hadu da poi pad u khon ro. Ngingi perkhat ngi teng nom dan kam maniat lang ba ya kata. Hare ka Bible ka kren na sti Petros ban tunjuk ye ka jinge jongi ha ka ding gen. Ba teng ngim su tho banong ka e ka ding gen. U ble un tunjuk ye ngi namar bale. Bo nong sisangi ting borom ne em yo. Untunjuk yang hado kata bangi kloi ne em benting burom eu namar kak de namar kata kak tin ka jong try ka kren hakini lightly ki gospel ban bu sha eu try ban it sha eu try la pipe naga gospel jong Matthias Marcus bat Lucas kada kren sha hang ne bangin it sha eu try ka banong kong do ana fi jing ai jong i ka pani bangi it nyam eu try kat no fi it eu try ka pani sha ki jing ai ki jong pi la ngim nang hagi jing ai ki jong i ban bu sha nong kong eu try nganong fi Kamu ngingim iet yo try. Babon sen kadai kata ke jingkli ke bakrap pibu Iano. Pibu syai kuai ne khmat ban yo try. Ne pibu sywa ya ki jan ke ba pipang. Ne pibu syai ya ki ke ba pipidan. Pisngo kane kadai ke ban nyngkong mangangan bu. Ban yo try. Anong fi try nong so hun ha kata. Teng anong ye pi. Ngi long si sang anong ye fi kumu akhan. Ngi kwa ban buri no. Ngi perkhat bu try unum tip ya kane. Rekan mau ngim la ban buri ai no try ka tin ka jong try ka kren ye kata na ka stish ki nong Hebrew ka ong mangilong lungkhut hakmat ka jong try ken kan don ai ru em ka bala ban ka yang nganong ye fi hakmat ka jong try ken namar baro nganong ye fi ngila long ki ba lungkhut ka kren shai na ka stish ki nong Hebrew anong fi ngi tang tangi perkhat ngila ban buri no try tang nganong ye fi kumba u Jonah u perkhat ula ban buri yala de na u try ulai ban siu lupa ya ka bailieng u perkhat ba unlike ken na kata ka ei ka bu blai ula khot han ka Bible ka ong u Jonah u khamla ban like na kata namar balai u khambu shai u try ban kong u try yo i yo Jonah ula ban yo i ro yang ba dio pi ken ngi bu Iano ha ban kong do ngi bu yo try ngi bu ya ka ei jong ne ka pertai ken pi et khambun yo try ne pi et chwa ya ki khon ki tina Dei nama tangan pulis akan wei ke dekat akan ke por naga gospel ke jong Lucas kalau nong ke ba khat sao ke dekat ke ba arpusan ter ka ong. Te bon ki pai ba ki le let lem bat u. Bat haba u la kertiang den u la ong haki. Lada uno no rowan hanga bat u bam isi ya lau kpa bat ya la ke keme bat ya la ke tengah bat ya la ki khon bat ya la ki henmen henbo ru shenrang bat kan thai ho oi bat ya la ke jong ke jingim ru la ban long u senran jong a. Ngasong ngo nganong ngefi habang apule ya kane na mga tip hakini ki por ki memanta baki balang lano kinum pan ban kia je kita ki parabangai badan hapa ka balang ken kinum hikai ya ki ba hapa ka Bible na marbole ki ting yo ki bangai ki petno yo ki bangai ki eno oh kane ka hikai ta ka balong ka ba tan yo ki eno de na makata bunsen ka balang kanum trep na marbole ka ting yo ki pai ba ki pet
Hari hang ni ngai iu try ka Bible gong ba bon ki pai ba ki le lai lem ba tu. Ka ba bon pai ba ki le bon di Jesu. Oh da pai ta jing itanat. Wow. Ki ba bon hana Jesu ba ra ba nang ni ka jing kai. Chaka ban hi kai ba nong u play u e je fi. Nga ngai e je fi. U khlam ong ye kata. Hari u ong hang ni ka ni ka kentin ka ba pan par man kriat yang i we pi we. Namar balai. U try Ukraine hang ni ba wong. Lada unu ruwan hanga bot ubam isi ya lau kpa. Wow, ka jing kai ka ba nganong ye pi kadai ka jing kai nganong ye pi ka ba pisu pla ba namar hang ne gini ki pai ba namar ki yo i bu Jesu le kam ba ki le bon ba ki nong bot ki chong Jesu ki le bon ba hanoi hang ne u Jesu kwa ba no ngam kwa ya ki nong bot jonga ba kin chu bot yanga klam de bot yanga ba nong kong. Amen. Ba bon ngia bot yo Jesu ngila bon ba kum ki Kristan hare de shi sha ne em ki nong bot jong Jesu. Ada Jesu bu yang ne ka jingkali yang ni ngin le kum no. Ba bon sen ki jing shakri nganong ye fi ka de tang. Hey ba ki pai ba ki tenrong ya kita ki no hikai ki ban hikai ya ki puruskam ka ka batai ha pogesti Timothi. Ba ki so tanat ni ka skor jong ki ho yalap ya kan ni waji yalap nganong fi ka spang ka jinglong ko wat yalap ya kita yalap ya kini ta ka bangi so tanat. Wat yalap ya ka jing shisha. Yalap ba ya ka ike ban namar balai ngi pai ba ngin ya bot. Kamut tang bala bon ki pai ba ba mut bala dei. Namar hang ni Jesu babon pai ba ki lewan ban bot. Haru Jesu bo e ka ni jing kli ki. Mono ba dei nang kong ha ka jingim jong pi. Yo ban nang kong am dei na manga dei ku pa. Yo am dei na manga dei ka kme. Yo am dei na manga yo dei ki henman ki para. Yo am dei na manga yo ki dei ikurim jong pi. Mono ba dei ban nang kong. Hang ni Jesu ubo ya ka ni ka jing kli. Ba de wong la da nga dei nang kong. Te believe him isi ya la de. Kata di ka ba ngau nga ka jing isi ka bamot ayu. Nama hang ni utrai udah ong hang ni wong ba. Hoi bat yala ka jong ka jing imru. Umla banlong usanran jonga. Kabamut lemda u isi yala ka jong ka jing im. Man isi kum noi la ka jong ka jing im. Kai kata ka jing isi yala ka jong ka jing im. Haba ka Bible ka batai ha ong banang isi yala ka jong ka jing im kabamut. Ha dekat ka bar punyo ong unu ru de ubamba yala ka jong ka ding phana. Bat bawan bot na den jonga umla banlong usanran jonga ubamba umde ubawa ubamba kasuk banwa ya ka ding phana halor tunum jong ki yeng mane hare ka ba bagi ta ki yeng mane ki ba na em ya ka ding phana ki jong utrai kasuk banwa ya ka ding phana ha ka rendang hare ka ba ngi ba na em ya ta ka ding phana namar ka ding phana kam kren ya ka buram ka Bible ka batai ka kren ya ka jing pentiu ka keren ya ka jing kentat, ka keren ya ka jing tangan, ka keren ya ka jing seliang, ka keren ya ka jing lengkot, ka keren ya ka jing mong nganong ya pi, ka keren nganong ya pi, ya kata ka senam, ka keren mangi kloy ni em ya kata, ka tin ka jong blay hang ni, ka keren ya kata ngi isi ni em ya ladi hadu kata, ban ba ya kata ka ding pana, dia kata upol uong na sisi nong rum ban IT no ya la ka jong kamet. Kum ka jing kini ka ba em ka ba khot ba paso ba yo ble wang ban IT la ka jong ka met ka ba mot bot nang kong yo Jesu ha ka ta ka met ha ki ni ka singa nong ye fi ngim bot nang kong yo Jesu la ki de ha ki jing ai ka jong i ne ha ki ro kom em ka jong i ngim bo yo tra bon sen ngi kloi ban ai ha tra ye ka ba sa tam ngim kloi ban ai ka ba nang kong tam ngi kloi ban ai so try ka ba ret ngim kloi ka ban ai so try ka ba u dei hok ban yo la ka de kat nong kan no bon sen ngi prakhat da ka dor han de nganong ye pi em da ka dor pen kongo ila de kat kum ka tin ka jong blai ba ka tin ka jong blai ka da kran shai ha ka ni ka jaka ya no ngi hato mono ba dei ban kong ha ka jing em ka jong i hato de try nei de ki ni ki e na ngi kham ye ka kali ka ba ngi yo ban yo try ngi kham ye te kurim gi balang shong kha ban yo try ngi kham ini khon bang ngidang suyo ban yo try ngidang yang ne ka kam ga bang ngidang suyo bang ngi so tieng yo itai kenrat nei tai try nei itai ka kam ngi yo ngi sha be no nganong ngi fi wat kan ka kam ga ba pi yo ga de ga jing ai no try han ngi sha tieng lot nganong fi ta ngi yo khon nganong ngi fi ngi ngam la ban le kum ta han roi ka Bible gong ki khon gi di nong kan ti jong try lam do try ai phi num la ban yo khon hi ro la pi persang da ki jing but ki jing start ke ba man taro kalong ka ba man yo khon la do blam do try why nama ki men sem barok ki di jong try ka tin ka jong try gong but kan ni ka di ke ka ba ngi haban so tho ban yet ya la de ngi bo ya no ban kong do la hato ngi de kum Abraham bo bleu nong ha ka ni ka sing atep shisha ba meting borom yang a
ngala tip menta ba metiang borom yang hatu try ula banong ne yong ilong gumo akhan ne kumana ne asbat ka sapira ken ka ba buri no ken no try ngidei ba kumno kata ka de ka jingkali ka ba kraw ken dan mono ba tip nganong ye fi ke ba fi le halu try tip lot baru try tip ye ke ka ba pibu nongkong pibu ye ka to TV pibu ye to mobile pibu ye ka to riam ka jong pibu ye try ne ba nongkong yano pibu ba nongkong Berkata kadai ke jingkali ke berkerau kantam hakini ke sengi kan. Yano pibo benegam. Namar bunsin hakini ke sengi. Ngi syakri yo try kanong fikala long sting bah. Ban gimbu syu yo try benegam. Ngila ban long kita soti ngila ban kamila de bade Kristan. Hari yo ngi de Kristan ki babet kan. Ki ba syushim sting ngitip bauta nong le kuremunwan. Hari ngi sim sting bangim syam lapan kre nganong ngi fik habang ngi ai ka jaka ka benengkong yo try haki aka baro haki jingim jongi lagi de haki jing ai lagi de haki rekom ge jongi lada ngi bo shwa yo try haka benengkong do nganong hang tau try onong sisa ki de ki doni kompniang ge jonga namar ki kemdon tang ka syarak ki don lang kompniang ne yong ilong tu ki theisoti ki ba bet ne ki badon tang ka syarak la so hun na kata dan nompiang kitep bautan nonglik kurimun wan ngitep bau try ajan wan hanre ngi empat kombo try udang slam taban wan lara ngitep shisha bau try ajan wan ta beleng impen iya kata hakar kom ke jongi hakar kom yat ke jongi hakar kom riam ke jongi hakar kom kren ke jongi hakar kom ai ke jongi hanre ngi sngo bau try udang slam nganong ifi dei namar kata nganong ifi bopun sin nganong ifi kini ki kun Israel haka testament berim kim dan ia gidi tangkim rau kim dei gidi tangkim rau saus pa arpos nem gidi tangkim rau hari try orang ngan kerku ya kim rau udah kerku ya ki haba kimi na ki Egypt hanre nganong ifi haba poi ha Jericho ki ong ngidon kam le yu ya uni utrai bala kerku yang ngin buri no kan ngin burin balai fite wa khan ule ikane kata ka de jingkli balai wa khan ule namar ki pa jong wa khan ki khlam sham la bo yo blai ka ban kong do namar ka tin ka jong try ka ong haba ki dan sa kata ka reclaw haba ki lawan ra ya kata ka khubor kita ki phongot ka basniu ki langet ya ka khubor ka basniu ban ya ka babaha kata ka de jingkli yang i yanong i khaptiang ni saptiang yo try ne ya ki jong ka pertai ngibu yano haba nang kong do badai namar kata akan rule ya kata nganong fi kalong ka bama la fi dei ki kme ki pa ba bet la fi fimbo nang kong yo blai kalong bama ki khon ki jong pi yo ki ru ki nombo yo blai ba nang kong do ya no fi bo ba nang kong do yo don ha ka ne ka por ba bet ba don ha ne ka jaka yo fi so tho hala ka jong ka jingem manong nak lam sham la bo yo try ba nang kong do ha ka jingem jong a nganong fi kam dei ka jingjia rang khat ha ne ka por fi yo sngo ya ne ka khubor yo try bo ka ne ka jingkali kon Saya pilih kelam manga. Kon pilih ayu kumne. Ngam dai manengkong. Bah bang ngam dai manengkong kaman ngam dai try jong pi. Ya don hang ni ke bapet. Yo try dai manengkong. Pi kham ting yo tu samla. Pi kwa ban ya dai ban tu samla ban ba yo try. Ka bamut pi kelambu yo try ka manengkong. Pi kloy ban compromise ke aka ba ka tin ka jong blai ka ong. Na ka banta ka ta ka kam. Ka bamut pi kelambu yo blai ka manengkong. Haki jing ai ki jong pi ong kam lei lei ngan sa iPad. Fi kham burom yo blai da spa ba to sot nong kong jong pi kata ka hampen i bo blai dim nong kong ka jingem jong pi han fi khmil lenti ba ken long ka jingker khu yo kanom dai ka jingker khu na ta dai na ma kata ha ka ni ka sngi nganong yo fi kala ka ba mot pai sho try kala ya ka jing prakhat jong pi ma no try yo nga khlam sham la bu ime nong kong la dai kustan nei phim dai kustan ro ha ni ka por kata ka dai ka jingkali ba kra fi bu na em yo try ha ka ba nong kong la phim pat bu ai ka ni ka sngi ka ni ka khubor kan pen kala yo fi kan thau thmai ya ka jingem jong pi kan pelong ya pi manong try nga IT lot bangan bu ya me ha banang kong ka basuk bha ban but ban utrai ha bu try udon hari ha padeng ka jing kalong ka ba finda kan mau u Petros ula yeng ban utrai wat ha ba kila wan ki sipai ban kem yo jisu u kloy ban sei ka white lam ban mat hari ha ba utrai ula chngai no u umut ban jan ma u sha utrai ula let ban bot yo utrai shei ba ki ra yo utrai ba ba poi she ta plau jong ta ram pa ling dot hanong yo pi u len no pat yo utrai lai se nang ta une u bashit raham une u ju hi u balen no yen bun se ni ngi long kum ta na nganong yo pi teng teng ngi len no yo utrai ngi kloi ban len yo utrai ki jing ai ke jongi ha ki rekom em ke jongi yo pila jule ya kata
ai kan ni ka por ka bamenta pin pai manong ngan kala no kan wan long kum Judas kloy ya ka ban kala kloy ban lei berat ya kata ka pisah hanre kloy ya ka ban kala dai namar kata ka jingim jong mu ka kot ha ta lai phasi hanre ai ka jingim jong ha ban jong pi kan kot hau trai kan bagi long trai ngak kloy ka ban kala ngak kloy ban pai trai chame ngak kloy ya trai ben ban pen ret ya la de ban bu i man kong la pi pat ju burom yo trai de ki so de ki jing ai nang kong ki jong pi nang ban burom no la do man ta ken banong trai ngak kloy ya ka ban ai ka so nang kong ka jong a chame pangan bu ya me ha ka ban nang kong yo man ka sngi pi bun kam hadu kata ke phim ju bu yo trai ban nang kong pi kloy ban doi da mit ha le must phim ju kloy ha ka ni ka singa kwa ban pi bu yo trai ban nang kong la ka kri ka kam ka ban nang kong ni trai ban nang kong ka jing em jong pi to yet pi ya la de ken utrayan kur khu yang ni lamba ka ni ka ktien ha ka ni ka sngi ken ni ne dwai ha ka ni ka por ka ban menta ken trai jisu bet ni wan ha ka ni ka por ka ban menta I wei pi wei ki ba pet kenya try Jesu bet ha kan ka por ba menta kan ka khubor kan wan ra ye ka jingkala ha ka jingim ka jong ki try bet kinum dei tam ba ki khabrep ye ka khmat han re han ka por ka don ka jingkala ha ka jingim ka jong ki ka don ni ka jing thau thmai ha ka jingim ka jong ki kenya try bet nganget bat ngakam kan ti try bet bakin IT yala de shame kenya try bet kin bu ye me ha ba nung kong do kenya try bat kin bu ye kita ki hadin jong me kenya try om hashwa kenya try bet but try Jesu bakin sul tho kenya try bet bakin no bakin im try bet bakin yet yala de kenya try yo ki so hon ha ka ta try hamda la bu ye me ba nung kong try ha ka ni ko pot ta ma me try pen kala ma me ye ki try bet nganget bat ngakam kan ti try Jesu bet bakila ban IT lot atrai ala ka jong ka jing em atrai but gidon ro atrai yo hakani ka por ki pat ju burom me na ka so nang kong atrai ki jong ki atrai na ki jing ai ka ban kong ka jong ki atrai nganget atrai be kani ka khubor kan da wan ra ya ka jing ka la ke nya atrai yo de na mar ka ta atrai ka don ka jing tim jong ka jing dok ha ka jing em jong ki ka don ka jing tim jong ka jing ya le ha ka long yeng ka long sem jong ki yo ki pat ju burom ya ka ban kong atrai kin la no atrai hakani ka por atrai lang ba ka jing le ka jong ki ba ki kloi ban ai ka ta ka ban kong ka jong ki atrai yo tau so nang kong ka jong ki shame ban burom ya me atrai da ka ta ka spa jong ki nginget ni kam kan ti atrai baki jikur khu ki jong me kin long ki bala shlai atrai ha baki pen kong ho ya ka ktien ka jong me kini barok ni dwai bangi pan ha ka kertang ka jong Jesu nong panem jong amen but amen utrai kur khu ya pi ban nganget kan ka ktien kan ai bore pi but tu pen kong ho ya ka ktien ka jong blai le ya ka ai ba ka ktien ka jong blai ka ong ya pi ya ka ban le utrai kur khu ya pi ha ka ni ka por ka menta